Gospel jong Matthews konong banyo khot khat lai khat saw ko ong turung long bay ke khrdop ke bakim namar ke khrdop ke bakuloj bat ke lenti ke bahe ke banlam je ke jingjot bat shibon ki bayaj nang ta re lenti ke khrdop ke bakim ke lenti ke bae ke balam je ke jingim bat khendiat ki basyamika khendiat ki basyamika shibon ki yaj naglenti ke bakuloj khendiat ki yaj nagalenti ke bakim shibon ki yaj naga khrdop ke bakuloj khendiat ki yaj naga khrdop bakim shibon khendiat tim em yakine ki kentin shibon khendiat Jisu Quran Jepang kini haki waipat ki khot jong ke Bible habo Quran Jepang ka hima ki beneng wong shibon la khot bandrung shege hima ki beneng re khendiat ki basyamika shibon la khot khendiat laje shibon la khot bandrung shege hima oblay khendiat ki yorong ada ngilai pun pulai yakini kentin ngasu api nuk satang ke wai ke dekon hag ka gospel jong Matthews kalau nong ka ba arpo on pen pitang khendiat kata kadai ke khana Jepang udon wei briu uba udon wei khon uthau ke jing khawai shong kurim nan tan khon jo baru khot yaki upha khot yaki briu ke bola khot ban wan chi jing khawai ta ba ki mitre wan namar baro ki don la ko jong kam ko jam pat khadu une ubriu upha khot yaki briu napang bikin wan chene ke jing khawai om shu ye gitu ki bala sha ki bala dep khot gitu bala dep ai card mdei shu gitu mentau khot ye ki bru napang mar gitu ki bala dep ai card wedding card ki klem wan kumta khot ye ki bru ki bompat khot she ke jing khawai kumta kini ki shikri jong ne bru ki lei pat ki khot ye ki bru napang ba ka bible ko ong bat ba bha bat besniu ki wan chene ke jing khawai Matthews arpo arganong ke dekot arpo arganong ke dekot ba khat saw ka bong kumni namar kata shibon lakhot re khendiat lajit mano kita ki shibon ye ki bal khot khendiat ki balajit phi shibon lakhot mut ka kentup ye gitu ki bala dep I card wedding card ki e kita ki shibon ki bala shakhot ki day ki khandai phok khandai ki langbrot ki bomja ka thau chupang ki langbrot ki thu ki khandai phok khandai tali ki langbrot ki bomja shakhlau ki to ki day kita ki bala shakhot banwan che jing khawai tabakim tre piti balai namar kim snow don kam ban le chi ke jing khawai namar hayeng ru yo do hi hayeng ru ko don ga do ko don ga bam kar hai namar dei ki baru spa sudah dei ki ba biang ki ba dap sudah baru neutral jong kene ke jing khawai namar bo yo i bakile kum tai ni ki briu upha khot ye ki briu ki ban kong ukhot ye ki baduk okay le khot ye ki baduk ye ki ba matla ki badko ki ba kenriang how Matthew su ong bab da bha bat besniu ba bha bat besniu ko thau spang badko ki ba kelut ki ba kenriang ki ba matla ki baduk kita dei
ki ba sniu bat ba sniu bat ba bha ki wan shi ki jing khawai u Matius o ma bha ba sniu habo Lukas u record ye gani ke jo ka khana u khlam ong ba bha ba sniu ki wan he jing khawai u ong bat ko ba mala ba kelut bat ba kenriang ki wan shi ki jing khawai ka ba mut ka ba sniu jo Matius ke keren Jepang gitu ki ba tko ki ba mala ki ba keriang ki ba kelut kam da mut ki ba tko shisha hakamet kam da mut ki ba kenriang hakamet kam da mut ki ba kelut bat ki ba duk ba kenjamet ke keren Jepang ki briu ki bomla ban pendep ye ka an grukom kan niam yo kan niam jiu kada mut ki briu ki bom jule jing seng ki bom la ban pendep ye kata ka balo ong do Moses ka keren Jepang kini ki briu kam mut ka duk ka bakan jamet hagani ka haga ege bakan jado ka keren Jepang gitu ki briu ki bom la ban le ka keren Jepang ki nuti ka keren Jepang ki nongkrong khajana ka keren Jepang ki nong pop ka keren Jepang ki briu ki Ramadan bat ki briu ki bom le la ban le jing seng ki briu ki bom la ban duai pha ki briu ki bom la ban sha jing it ki briu ki bom la ban ai jing isnei shi ki wai pat ka keren Jepang kita ki briu ki ba bha kini ki ba sniu ki ba kenriang ki ba tko ki ba duk ki ba kelut ka keren Jepang kini ki briu ki nuti ki nongkrong khajana ki nong pop bat kumta ter ki bom la ban wan jing seng ba pan sngoto ya ke gospel jo Matius ni don kam ban pule pan sngoto ye kini ka krdop ka ba yar lani ka ba he bat ka krdop ka ba kim pan sngoto ini kintin krdop ba kim ba krdop ba keloi ni don kam ban pule sia ka gospel jo Lukas Namar Lukas ukran Jepang ka krdop ka bakim Jepang ka krdop ka bakeloi bat nginom sngoto dalele nginom sngoto ye ka gospel jo Matius lada ngi supule tang yo Matius kal nong ka nyau khot khat la khat saw nginom sngoto umur ayu rung lama ka krdop ka bakim rung lama ka krdop ka bakim ka malam se jing im bon ki barung na ka krdop ka bakeloi kim tip pleng kan lam se jing jot la dang supule tang na gospel Matius nginam so thau ye kini artli it khot ngin chu tharai la bande kum ta tharai mo ka khro bakim kum tam ta ngani thu phi la da phi do de ki bru ki bak pule bible kelum boro ko we la da phi pule ki sautli kini kelonong ka gospel sorry ka gospel ko Matius Markus Lukas phi pule tang kini ki lai tli nai da puli ye gospel jong Yohanes ro pimdan kamba da puli ye gospel Yohanes puli tang latli Matius Markus dan Lukas pin sngoto umur ayu Jisu habo kren Jepang krdop ka kim ban krdop ka bukloi ngilai ban puli yo Lukas uba kren Jepang kini gi joktin krdop ka kim how Matius ushukren out of the blue how Matius ushukren out of nowhere direct ushu ong rung na baga khrop bakim hadin bo wat bishar bon ong bishar pi klaw shwa ga khung na khmat pi ti phin i sha ba ban klaw pot yo thiet mo thiet mari na khmat jong porlo jong pi la do khon ju pi upan jing bam upan ukpu ukpa ju pi uno de ukpa jong pi uban ai u mau la do pan yegani yune unam ai do wai pan kan no tam ukpa je pi ba baneng un ai pi ye jing ai ma se ma khot torung namar kata torung labaga khrdop ka bakhim nai rung labaga khrdop ka bakloi nang ta u ngi ye get khot ka ba arpula rusa rusan arpun riu arpun yor par khundai ngi poi sorry ndei gal no ba ndei get khot ka ba arpo ma benga khndiat ngi ye get khot ka ba khasan kan ruhan yor pra nata
pipule ye get khot ke ba arpoi direct ke bong kum ni ombaro ke bong try ki ban yo le psut ki ban yo le rung se ke hima ki peneng harai tangi tai ba le ke mon kpa shibon te kin ong henga ong biang ban nga shibon pi shibon ki rung naga khrdop ke bakim ka bom lam se ke sorry shibon ki rung naga khrdop ke bakuloi ka balam se ke jingjot ka bom lam se ke jingim shibon ki rung nang ta mata khot arpo arong shibon kin ong nga hagata ka singi try to hato ngim sham la yatho lepa ha gerteng jeme ngim sham bek so gerteng jeme ngim sham le kamba gerteng jeme bat me te ngan ong yaki ngam jula itho ipi ke le no na nga pi ke baju tre boman nga pule ye khot ba khat la khat saw nga e ke khat san kan du kan yor prat kan dai arpo ngi kan thi shi khot bar puai ke bong ombaro ke bong nga trai ki ban yo le psut shi hima ki breng balenga pule kumne namar ngi le ban pule manta ye ke gospel jong Lukas habo kren jipang ga khrdop ke bekim ngin shai ye ke gospel Matius da ke gospel jong Lukas ngi le ban pule manta ye gospel Lukas mo khat lai udan wo briu ubakeli yu jisu hato khendiat kiban yo lek beneng hato khendiat kiban yo jimpenim kat bo jisu dang ya lanti utmu ban le Jerusalem halanti don wo bru bakeli u Lukas khat lai kono kat khot kabar phala don wo bru bakeli u hato trai to hato khendiat kiban yo jimpenim ong banga khendiat shibon la khot khendiat la jin ki ai ki to ki babon ye ki bal khot pitip ki ai krench pangi to ki briu ki sngo dap sngo biang ki to ki dei shibon ki bal khot khendiat ki balajet ki dei ki to ki khendiat ki Ramadan ki bom ler ki bom ikop ban rung sima ki peneng ki dei ki to ki ba sha ji ban wan ji jing khawai so hato khendiat ki ban yo lek rung shik hima ki peneng udon we bru bakli jisu pitip kumno jisu jupa wong kumne to yele ban busut lang baya ka khrdop ka bakim na how Matthias ngimlap badon we bru bakli yu jisu ngilap naga gospel Lukas udon bru bakli naga ta daw jisu ong yele ban sul ba khrdop bakim haga Matthias ke siong direct ile bam sul bagi kherdop ke mo na bagi kherdop ko kloi ke balam se jing jot bagi kherdop ke kim kalam se jing im how Lukas ngila budon we bru bakali par jisu jubab to ile bam sul bagi kherdop ko kim na ba shibon nganong api ki yale bandrung tangba kimla sngap umat yo soong khendiat ki barung na ka khrdop ko bakim kat bo Lukas par ong shibon ki yale bandrung la ba khrdop ko bakim tang bakim la kabumut ki kwa bandrung lang ba khrdop ko bakim tang bakim la kataro om tang khendiat shibon ki yale bandrung tabakim la Lukas ong mdon bala Lukas ong kim la bandrung shibon gi kwa amrung tabakim la Matthias ong khendiat kila khendiat kirung na da khrob bakim ngin pe shirum ye ke bom Lukas ong haba utrai jong ke ying u yeng bat unrung shepo ka yeng bau khang ye ke jing khang te pin sedang ban yeng na shebar bat pin tet ye ke jing khang pinong atrai to play hangi ye ke jing khang atrai to play hangi ye ke jing khang bangin rung shepo te utrai ka yeng un jubab bat badong ngam itho ipi dei ki banang no kalong familiar manta bar Matthias arway arwar pula how Matthias kyong
Jisu om marok iba ong atrai kiban yo rung sigi hima ki peneng Lukas don trying burung sepo yeng khang jing khang bat phin yeng ne sebar phinong atrai to place hengi ye ke jing khang baru try ke jing ngam ju itho ye pi dai ki banang no ngin peteng te phin ye sedang banong hatu ngim syam la ya bam la ya di lembat me bat hatu mem syam hikai ha gelen ti snong jongi helen ti ba jongi Matthias record kum ni hatu ngim syam le kamba kerteng jeme ngim syam back so kerteng jeme ngim syam le lap ha kerteng jeme Lukas Lukas record kum ni kini gibri gi basyong na sabahar ke hatu ngim syam le ya bam ye di lembat me mem syam le hikai helen ti snong jongi kamut kani ke kran chepang gitu gibri ke badon baru jisu ha por jo ke ya bam lembat ki ba ya hagalen ti snong jongi hagelen ti ba jongi hakinong ba jongi hakinong kendong jongi de kita gibri ki boong hatungi ngim syam le bam lembat me kira gibri ki babot yu jisu ki basngap ki jing ka jo haga por jo ara jar sama jo nang tangin ya chikmat hanrei utrai jong ke yeng ong sngap ngan ong ye pi ong trai ki ngam ju la itho ye pi to ke lek no nanga pi ki nong tre kam boman hau Matthias ru kadon nektin ke le no nanga pi ki nong tre boman khot ar pragong ti hangta kan long ke jingyam ye pi ki ba shong shabar hangta kan long ke jingyam bar ke jing khariat banian haba pi yo Abraham Ishak baru Jacob pat ye ki noi thol pa paro aga hima ki beneng andre ye pi la shop shabar kine gibril ki ba shong shabar ke yeng ki ong ple jing khang yengi utrai ke yeng ngam ju tho pi khele no nga pi nong tre baman bat pin supek na shabar haba pi yo Abraham bo udon hai hapo ke yeng yo Jacob bo don hapo ke yeng Ishak bo don hapo ke yeng bar ki nong thol pa boro ba ki don chapo yeng ye pi pat pi don shabar ke yeng ke ba jai pi u jisu ong hang ni u Lukas record ke bu jisu ong phin yam pat phin kriat baniat haba pi yo parat jong pi ye ki laingut ki parat jong pi be ki shong hapo ke yeng ha ye pi shong shabar pi yo Abraham Ishak bo Jacob ki bede ki papun jong pi phin kriat baniat phin yam pat phin bishni haba pi ye ki jai ban ru ba per ki ba wan na ki saul ki ba wan na mi na sep ni na shetei ba na sheti ki de shong ha ki hima ublei ki de shong shapo ye pi pat phin yo ro pitip ki kini ki bomrung shi hima ki beneng ki bomrung shi hima ki beneng de ki to gibru ki ba sha khot ki ba sha I card wedding card tang ba ki bom tre ro ki bom tre wan chi jing khwai ki de ki to gibru ki ba yo wedding card tang ba klem wan chi jing khwai ki to de gibru ki bomrung she ga yeng jong tra yeng ki to de gibru ki bomrung sha ka jing khwai ki to de gibru ki bomrung she hima ublei haga gospel jo Matthias kono bar polai jisu kren jepang ki parisi ki bru jing lejing seng ki bru jong hukum ki bru ki basngo hok hado da kyuskong ka jing sngo hok jong ini ki bru kepala pala baru ong ki kordit ye pigi parisi ki bom tre bandrung shege hima ki beneng ye pi ro pimrung ye ki we ro pimsha bakin rung kordit ye pi so ngap nagaje ka jung jisu philap ki ai gi barung she jing khawai ki ai gi barung she yeng ki barung she yeng hang ta yeng don mano hang ta yeng ka badai she pang ka himau play don Abraham Ishak Jacob ba ki noi thol pa boro badro ki kenjaban riu na keleng ka perthe ki buana mi ngine sep ngine shete ba shete bar udai upaj ba belin ubom la nyau ngan ong biang ini nuar ke don kam hak himau play don mano ngakhan mo nga don ke de Bible Ishak Jacob baru Abraham bat ki noi thol pa boro bat ki judge ban riu jeng ke perthai baro na mi ngin sep ngin stage om day show tang ka judge ban riu ju
Sebab kejap ban rujiu dai ke berkat dai tang maka ke ban rung syagi hima ke beneng dai tang maka ke ban syong lang baru Abraham Ishak baru Jacob jisuan baru uyalap udah hikai da kongpong nagur kom berkat jung jiu baru ong ya PM ki kon ki sujung Abraham ya P on shop shabar hari pin yang pin kreat beniat haba pio i ke waipat kejap ban rujiu ke ban syong lang baru Abraham Ishak baru Jacob hakima ke beneng ka ba keren Jepang ki gentle boro haga pertai kin yok pandrung shikima ki bene pin chu kreat benet na chabar so ki ai ki ban shop shabar ki ban shop shabar em de gitu ki ba yok wedding card ka ba kran Jepang ka jat ban ruju ka ba snow hawk ka ba perkat bakan lek room beneng tang namar bakad de hier pateng na snam Abraham par jisu kran dan borong ya pi ki khon Abraham on shop shabar ya pi ki khon Ishak Jacob baru Abraham ki khon jong hima ye pion shop shabar pin yo i goi pat ka jaj ban ri bakawan nagi Saul bakin syong hakima blai pin ya kreat baniat so ngap u Matthew ong kendiat ki barung shegejing panim kendiat ki bayai na ka khrdop ke bakim shibon ki yai na khrdop ke bakaloi tangba kalam shegejing yap shibon pitip ke egeda hanre ngilap pat na gejing kai jong Yesu ke konteks jong ke Bible borok we mdei tang kendiat ki barung shegejing panim ngilap naga Bible baki barung shegejing panim ki don kerhai balai ki barung shegejing panim ki barung shima ki panang gidai barangkong ki nuti ki nong pop ki nong krong khajana ki bedko ki bekelot ki bekenriang bat ki beduk ngaklem om nga ka Bible Jisu dele dewang hakmi ngan ong yepi bagi nuti bagi nong pop kin rung shek himau blai haswa yepi ki khon jong hima haswa pi ki khon ki su jong Abraham ki ba so he ki ba so hok ban rung shek hima ki beneng na mar tang na mar pi dai ki khon Abraham haswa yepi kin rung shwa ki Ramadan ki rung shwa ki nong pop ki rung shwa nong krong khajana ki rung shwa ki amala mat pe ki rung shwa ki duk ki so haswa yepi kin rung shwa gitu so ngilam naga konteks jong ke Bible ba ki beri ke wan rung shi mau blai ki don ki dai upat ba babun belen mdei dang kendiat te blai par umar thios ong kendiat ki barung em namar umar thios usngutho ya ka ego Jisu kren shapang tu parsi shibun lakhot kendiat laje so shibun lakhot kendiat laje ki dagi shibun lakhot ke dai ke jaban rujiu ki kendiat ki balajet ka exclude kadai ka jimbom nyau yakine ki riu sohok dagi Parisi ki riu sohok dagi jat pen ruju ka perkat bakan rung beneng tang namar baka herbateng na Islam Abraham u apostol Paul ukran Jepang ka jat pen ruju baga longum ta ki perkat baki leit rung shi ma ki beneng namar bau bleu la jet yaki ki pensyong no rem ban rung shi ma ki beneng ha ka no rem jong ka jingjet apostol Paul ukran ni kani ha ki ti sino rom so ke jat pen ruju de ka pensyong no rem ban rung shi beneng tang namar baki de khon Abraham ngap automatik kin surung lagerung ki perkat kumta Jisuan baru kuran dan persya ke de kom perkat jong ki baru ong ye pi ki khon yo Abraham pensyong sabar pio i ko par ke jai menrio pakan syong hema blai pen kret beniat so ngin ban sngotu ki ga khrdop bakim jo Matius ye khrdop bakelo jo Matius idan kamban pule ye gospel jong Lukas ke batai ke modayu Lukas batai doni berukli kendiat ke bani olaj im Jisu klem ong hoi ni sibon ong hoi kendiat lene ong em sibon pi u klem ong ta su ong rung la baga khrop ubakim na babon ki ko apan rung tabakim la resngam ngan pi Jisu yo la baro ngan ong ye pi sibon kin wana mi semni shete bana shete kin shong ha himau blai kemut ki bandrung shimau blai mde tang kendiat kin wana gi Saul ki bon palat so ki egi kendiat ki eki bo ki shibon jong Matius shibon ki burung na hima na kene ka lenti ki bakuloi kendiat ki burung na khrob bakim ka khrdop ka bakim how jiu kadai ka lenti jong ki nuti ka lenti jong ki no pop ka lenti jong ki no khrong khajana ka lenti jong ki baduk ki ba mala ki bakenriang kata kadai ka lenti bakim kalenti ke bakeluj
hakmat ujiu kedai kerukom perkat ban lej beneng tang namar bagi her peteng naga senam wa Abraham sengat kebakeloi kemungkini ngai perkat ngam don kam ngai ngadai kon ksu Abraham pi ngat surung la kerung sebeneng kata kedai ke lenti kebakeloi hau jiu kata kedai lenti kebakeloi ke lenti kebakim hau jiu kedai kene kerukom perkat jong jiu badalele kinuti kimlei rung sebeneng dalele kinong pop kim rung sebeneng kini nongkrong khajana kim rung sebeneng ki baduk ki bakerdo ki bakeriang ki memutlop kini kimi rung sebeneng kata kedai lenti kebakim hakman jong jiu Hero Jisu berwan uyalab lekong pong nganong ipi Shibon kinrung lamba kherdop ke bakim Shibon kinrung kherdop ke bakim daga khmat jong kinong krong khajina daga khmat jong kinuti daga khmat jong gejaj benriu jiu kum gejaj benriu kata daga lenti bakim Hare hakmat jong kinong krong khajina kamde ke bakim hakmat jong kinuti kamde ke bakim kane gede kelenti kebasuk haji syah namar de maki ki barung shabaneng de maki ki basyong ki barung haswa ye ge jai pen riu ye ge sngohok ye ge khanda po khandai haswa ye khanda po khandai basngohok ka rung shwa ge wei ka lang brot ka bajano ki ne ge khanda po khandai kim ye rung shima ki beneng ki sngohok halaka jong hok bat ki perkhat bakim don kam ban kala pamut baru jisuwan borong la ka wei ka lang brot ka bakala pamut la ka wei ka mensem ka bakala pamut bani khanda po khandai ka perkhat bakim don kam ban kala pamut so ki khanda po khandai ki klemrung she ki ma ki beneng urung tang wei so namar kata shibun la khot khandet la je pe kam na mut e bodon tang wei ulang bro baja seklau kane ka dei tang parsi ka bayang chipang ulang bro baja seklau ka dei kinuti kinong pop bat kanong krong kachana namara bo jisu kran chipang kane ka parsi chipang ki khanda po khandai ki lang brot ki ba perkhat ki pasung hok nang ta ka wei ka lang brot ka baja seklau habo kren ni parsi bale kren ni parsi namar ka don ka daw de gane bo uya bam lem bar kinong pop ba kinong krong kachana uya bam lem mat ki bar ki jiu ki parsi gwan ma bale kon rat jong pi bam bar kinong krong kachana bar kinong pop bale pul por bat ki jisu utip igene ka rom perkhat ki brong sangam ono pi don chispa ki lang brot ja ka wei u e khanda ba khundai u le wat e ta ka wei kan ne ka parchi kami namar bu jisu ya bam bat ki nong pop so mano ba ya bam le mar jisu ki de nong pop mano ba ya pulut por jisu ki de nong pop baru jisu khot iki ki lang brot bala jano mdai tang ka wei ki ya bon jin sha hare ka shudai tang parchi pi uang wei ka wei bale uang ukren tang ka wei bale ukren ini parchi bo uang tang ka wei namar uperkhat maka jat pen riu kedai ke jat pen riu don shibon ki briu ha ka jat pen riu tang ba don shibon ki basong hok suda ki pun syong nori man rung beneng daga jingle jengki so namar ba ki perkhat kum ta kedai ke jat pen riu bon ji sha kedai ke jat pen riu bon pat but jisuru de jiu but ki bori u kedai ke jat pen riu man ge sngiu plu por but ke jat pen riu but ki jiu suda majority de ki jai de ke jai beri jiu sudah ki baboriu baru pe ki ui baki jiu sudah bat ki ba kine ki parisi ki boriu ke jai beriu jiu ke ba perkhat bakan lik beneng da daga senam Abraham so pe ki bon hare bandrung shi ki ma beneng mdei kine ki bale jing seng mdei kine ki bala man le ki barung shekima ki beneng de gitu ginong pop ki ba pul pop jisu so mano ba bam lem baru jisu ki de ginong pop ki de kinuti ka wan bat ka mane jisu ka ma jisu map ki pop jong ki briu bang jong kinuti ba kum ta ter so kini ki briu ki ramadan ki wan rung jisu ki kelap mut ki ngai ki jinglap yon so baptis bat ki kelap mut henry ye ke jai pen riu kam tre ban kelap mut pi yon is on ke Bible ko ong ne ki jisu ong pe ki ne nuti kin le chima ki beneng namar be kelap mut namar ki ngai ki jinglap yonis pi perkhat pe pim don kam man kelap mut pim ngai ki jinglap jong yonis namar kata pim yorong kin yorong kini kinuti pitip ki bon kini kinong pop kinong khong khajana ki bon haga por jisu ki bori u bat kilong porlok baru jisu ong ka wei kelang brot kan rung sing himag beneng
ban ye khanda po khandai besong hok so pinlap ke ke khrdok ke bekim ke ke khrdok ke bekeloi ke khrdok ke bekim ke dei ke lenti hakmar jiu ke dei ke bomla bandrung champaneng ke balong ke lenti jong ki nong pop ki nong krong khajana ke lenti ke bekeloi ke dei ko komperkat jong ki jiu bangirung champaneng namar bagi negi kono Abraham nasrali daga snam Abraham namar bagi negi beri bala jet lepas dah belai automatik so ngirung cheki ma ke beneng kata ke dei ker komperkat jong ki jiu baru jisu khot eka kelenti ke bekeloi ke khrdop ke bekeloi shibun ki yai nang ta sap shibun mut ke jai menuju in general kelum ke jai menuju ke ngej bahkan rung beneng automatik so shibun ki perkat kumta kendiat ki berperkat peleng begitu lagi ki mi orang ki bagi orang lai dei ki nong pop ki nong krong kejana ki Ramadan ki beduk ki bekerdo ki bekenreng bat ki ba kelut dei ki ne lai ki barung sebeneng so kendiat legit sorry kendiat shibun la khot kendiat legit shibun la khot kemut u khot ya ge jat ban du ju boro khoi kendiat legit nang tu shibun dei ki bawan nami ne sep ngi chite bat chite so hakima blame dei tang kendiat ban yo ji penim dei tang kendiat phi kai ke bible hi kai kumta ngi le pe ke bible boro khoi na ta kim pensiong nong rem ngim dei ban chu pulei tang shit khot ard khot na ga ne ga gospel na ta pen kut pi tang kendiat phi ke ban yo ji penim pe uji su ong tang kendiat ki barung ne khdok bu kim ka dei sha kumta ka khdok bu kim dei ga to ka khdok ka bagi jiu kim poi berkhat bagi beri kin lai beneng phi ka khim me ma khawat ki jiu namar kamlong ku bagi perkhat ki perkhat ne nuti she klau nuti she du job jisu baruan baru ong dei kum ta ya phi lai ki besong hok phi me orung dai lai ki ban yo rung dei ki ne ki nuti dei ki ne ki bakelot ki bedok ki bakan riang so ga khim ka ne ga dei ga khodok ba khim ha gi jiu kalenti jong ki nong pop ki nong khol khajana ka dei ka khrdok ba khim ha gi jiu ka khrdok ba keloj ka dei ga ne ka kom perkhat jong ki jiu ba ngi dei ki sembah Abraham ngi dei ngi her pateng nau papun jong Abraham so ngi lei beneng automatic hallelujah praise the lord ka ne ga dei ka khrdok ba keloj ha gi jiu so haba pipule yo mat Lukas philap Lukas ubatai kum ne badon we uri bakli nang tau ong rung la bag khrok bakim kai bakim kemud pide ba perkhat ur kom perkhat jopi ban lej beneng ban yo jipenem mdei kum perkhat gi jiu ban yo lej beneng pide ban pen kala ur kom perkhat jopi ba plen wat ki nong pop ro ki rung sebeneng wat ki nong khrok khajana ur ki rung sebeneng wat ki nuti ru ki rung sebeneng wat ki basni ru ki rung sebeneng popot basni ba bha ong Matius wat ki beduk ki bekerdo ki bekereng ro rung sebeneng pide ban perkhat kum ta mdei ban perkhat kum gi jiu so ka khrdok bakim ka khrdok bekeloi ngi baro mangi ngi rung lang ba ya khrdop ka bakim ban sotho bangi rung na khrdop bakim midon kam ban pen kala kom perkhat pleng ban yo rung shigima ki beneng mdei de ka lenti kum perkhat gi jiu ban rung shigima ki beneng dei ban perkhat de ka lenti joblei ka badai lambo Chris Jisu so Jisu udai kene ka lenti u Jisu badai sorry u Chris u badai u briu u badan snong Nazareth ka ta ka dei ka khrdop ka bakim hangi kam khim hangi ji sha ga khloi namar ngai i shipon ki pai ba ki wan hagi jiu ka long khim namar ka long persya no klom perkhat jong ki wa khlem nga ka Bible ko kin wan ami ne sat ngi shibon kin shong or Abraham hima oblei so pio i kam dei tang khandiat ka dei shibon ban so thu yo Matius dan kam ban pule yo Lukas Matius yo ne e yigi to ki jing tho chu ngam pi yo ne e kala le no tho i ka gospel ju ka snem ka prapo prausan e Lukas u tho ta prapo prausan e ha shoba gi tho kala don lepa gospel ju Marcos kila le si ban puli ke gospel jo Marcos gospel Marcos la tho stem ko rupo pranyo po e ulat kila le si ban pulin Marcos taba kamdon no Marcos kumni kadon sa wai pat ka bomde ka bomdon ka Bible jingi kadon sa wai pat ka ba ki no war banya ka Bible
ki khot ka Q source ka tan rai jong ka we ka jing tho ka gospel ka bagi khot ka Q gospel ki la le se Matthew la le se ban yo jing tip khandiat na gane ka Q source u Lukas la le se ban yo jing tip khandiat na ne ka Q source pat ki tho kum ni kala le si ba Matthew ba Lukas ki tho namar ba ka don ki jing hikai pateng la pateng naduk ke por jing apostol ki lap kum ne ki kai kum ne so pateng la pateng kawan kum ne ki tip ye gane jing kai so ki tip ye gane jing ye gane kentin ke khrob khem khrob khloi so Matthew yo kem kum ne bat u record kum ne u Lukas pat u yo kem kum ne u record kum ne la ka jong gur kom yo kem la ka jong gur kom bo jing tho jong ki so ban sngo thu yo Matthew ngi don kam ye ke gospel jong Lukas so u Lukas batai ke e ke khrob khem ke khrob khloi ngai kala sha meta